Mynshai ine i kong ha kaba ïadei bad ka video jong i kaba la saphriang viral ha ki social media, khamtam ha YouTube bad hapoh Facebook, ha kaba ki paidbah babun jong ka jylla ka Ri Khasi ki la kynnoh ba dei ine i kong iba shad lang bad u Neo, u Negro ha ka tamasa Cherry Blossom. Kumta ine i kong i la pynshai ba ma i im dei, bad hynrei ki paidbah ki la shu kynnoh khamakha ïa ine i kong bad ki la ïa timsih timsang bad ki la ïa kren ruh ki lai lai phew jait ïa ine i kong. Bad ine i kong mynta i don ha phi ban pynshai ha kaba ïadei bad kato ka video. Bad to mynta sngap noh phi ïa kane ka jingkren na ine i kong. Khublei phi baroh sa sien pat ha ka video jong nga. Ha kane ka por paralok nga wan ban pynshai khnang ïa phi halor kato ka video ba la saphriang stet hapoh social media. Kata ka long ba phi sha baroh baroh phi ïa kynthoh ïa nga ba nga dei kata ka briew ba leit shad lang bad uto u Negro. Te nga bad kato ka briew ngam don jingïadei wat tang khyndiat ruh. Da peit bha ïa kane ka dur jong nga, nga long kumno. Ïa kop bad kato ka briew. Peit bha, peit bha. Namar ba kato ka video ba phi ïa post ha ka social media, ngam sngewtynnat tang khyndiat ruh, phi la shu kynthoh ïa nga ka bneng bad ka khyndew khlem don jingïadei haei haei ruh. Te paralok namar kata shuwa ba phin kynthoh, shuwa ba phin comment sniew ïa nga, te da peit, da bishar bniah. Paralok, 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 share ïa kane ka video jong nga haduh bym don jaka shuh ha ka platform jong ka social media, kumba phi la share ïa kato ka video wei ba khlem nongrim khlem jingmut.